Sa shisien pat nagaliang jong igo Good News TV ni ai U Blei ya pi baro haga kyrteng ka jong U Khrist bat ni snow ban ben pau ya ga jing sngongo na ka benta jong pi ya ga jing gershan lem ga jong pi yangi haga jing persang ga jong i ban pin sapriang ya ga gospel ga jing pin im ga jong U Khrist pi long ka bor pi long ga jing gershan yangi lem ga jing pet ke jong pi lema ke jing subscribe ke jong pi ke channel ke jong i pat kerpang e lema ke jing duai ki ba pi ju kan mau na ka benta jong i how blay lema ke jing duai ke jong pi nyai ngur U Blei bangi yo i ke lat ke step ha ka ba sa sien pat ngin sha score lingma ini jingpuson ni lyngkot na ke Ka Ktien ke jong U Blei bat ka benta na Ka Ktien ke jong U Blei ka bang pensyong nong rem ni jingpuson i jing selok i lyngkot a ke por ka long na ke jing ruai Salm ka jing ruai Salm ka ba arf nyo bat ka khot ka ba khat sao ka jing ruai Salm ka ba arf nyo bat ka khot ka ba khat sao ki Kentien ki ba ong kumno tu da up kmi how try tu long klan bat tu pen slur ya la ka do non shisha ken tu up kmi how try kat kum ka kot kubor the Hindu kabalai potrik ubenai leber jong kesnam arajar arpo leni lai potrik ubenai march arajar arpo kaya thu yang i bau Thomas Schaffer ubalong u finance minister jong ke Germany ula penyap no yelati haga jan mit jong kata sngi sa jan ka arpu pratrik ubenai leber jong kesnam arajar arpo but ya ka met jong u la yo na jan kilintiad jong karel la ni kita railway track namar ka jing shapting but ka Jingnohmynsiem ong kita ka kot kubor because of fear and discouragement namar ka jing shapting but ka Jingnohmynsiem namar ka ka klam ka badan ka ka por ha ka por covid u shapting ha ba bat como finance minister jong ka Germany but na marka jing shapting but na marka Jingnohmynsiem ud khat no yala ka jong ka jingim habang pet ya ka kot kubor karapan perkhat ya nga baga Jingnohmynsiem kamlong shu ke ege ga batung mai baro nangi nila ban ya ling ba ya ka ba kum ga ni ka por jong ka Jingnohmynsiem habawan link shop ki jing e pat ki jing ele ha ka jingim larafin puli ya ka Bible kidan shibun ki brio ha ka Bible ki ba handa anda ha ba ki boy ha ki jing e ki Jingnohmynsiem u Moses ha ka jinga linti riklau kala don ka por ba Jingnohmynsiem kala don ka poru ba bitar Hagad ka jinga linti riklau jong la pet ka kitab Exodus kala nong ba khat sao kala nong ba khat nyo kila don shibun ki por yo Moses ki ba Jingnohmynsiem ha bren ki jing e jong ka jinga linti riklau jong la don ka por ka bitar namar kita ki jing e ki ba kendo ni puliru siapangu Elijah haga kitab ka baningkong gisim kala nong ba khat kendai habau tip baga Jezebel kala be ban penyap yo ulalet ban pet shahorab badai hangta bau kerpat yo Blei wat bau Blei un shimno yala ka jong ka jingim lasi un la ro nuot ban shim yala ka jong ka jingim un den la shim yala ka jong ka jingim nama ka Jingnohmynsiem namar kata ka jing shapting ka bala na po jong u Henry ula syukur pat yo Blei ban uang shimno ya ka jingim jonga sngap uang kum ni haga kitab ka baningkong gisim kan nong ka khat kendai ka khot ka sao uang kala biang kata minta atrai to shimno ya ka jingim jonga uang kala biang kata ong Elijah kala biang kata atrai shimno ya ka jingim jonga kamlong ka pala bandon shibun ki khat ya la ka jong ka jingim haba ka wan ka Jingnohmynsiem bat ka jing skokut la ni puli siapang uwei nagi klur ya lekai tennis uba kyrteng u Boris Becker haka por ka upoy ka kerdan ka bahalor jong ka jing lekai ka jong u pen ban umat ya ka Jingnohmynsiem kat hadu bau lemut
ban dekat ialah ke jong ke jingim. Ban Ka Ktien ke jong Boris Becker ngap uang kum ni map yang ngan bu kum makalong. Uang I had won Wimbledon twice. I had won Wimbledon twice before. Once as the youngest player. I was rich. I had all the material possessions I needed. It's the old song of movie stars and pop stars who commit suicide. They have everything and yet they are so unhappy. I had no inner peace. I was a puppet on a string. Siya ingangan persyang ban kelah Ka Ktien kasi wang ala job ya ke Wimbledon RC in Hashwa jong kini. Si Syiem kumurang ya le kai ubalang kena tam. Ngalong uberius pa. Nga donlut ban nga yolut ya ke jingdon kam jong a baro kat ki bang don kam. Henry kumbok ke tu ke jingruai siya pang ki akta bat ki nongruai ki bapau nam ke ong. Wat apa kila donlut bat kila yolut ya ki AK. Ben ban kim yo ya ke jingsuk. Ngaru ngam yo ya ke jingsuk ka basyapo. Ngalong tangkum upopet. Ubasyate hagitalai. Haba ke Jingnohmynsiem kawan. Haba ki briu ki yahat di maga jing slow kot lahat aga jingim. Pon sin ki berkhat baka basuk ya ki kalong bakin sudah khat ya laga jong ke jingim. Namar ki snow bagi jing persyang jong ki baro ki paya ke kot lahat. Ki jing ki bagi ya kendu ki Jingnohmynsiem ki. Kim tip shanukin pai. Paday na tagadaw kaba suk kaba ki perkhat kalong bakin perkhat no yala ka jong ka jingim. Henry David uai ka jingi kayangi ling baga ni ka Salm. Uai ka jingi kayangi baha ka por ka mangidon na pleng jong ka Jingnohmynsiem uang ngidei ban kmi shautrai. Ngidei ban long klan. Ngidei ban penslur yala ka doknut ong David. Skap bagay ka Salm ka ba arf nyo ka dekat ka ba kat sa wong wong tu da ap kmi hautrai. Tolong klan batu penslur yala ka doknut shishaken tu da ap kmi hautrai. Ngakwa ban ong yang nga ya pi hagay ka step. Kerpang ya pi ka ba pet ya ka program. Ngam tip ki ka Jingiasem ka jinga kendu jong pi. Pila banyay ni maga Jingnohmynsiem hagay jinga linti ka jingim jong pi. Kama pi don kam ya pi hagay ka janmiet kalong up kmi yautrai. But yay mynsiem yala di. Pen klan yala di. Pen slur yala di. Wat sya wa Jingnohmynsiem. Pen slur na nagawan ka Jingnohmynsiem. Pen slur yala di. Pen klan yala di. Daga ba pi kmi yautrai. But nga ngay. Ba U Blei un iarap. U Blei un Krisyan bor. U Blei un don ringkat lembat pi. Do U Blei un kurku yung i. Lingba kani ka jingpuson hagan ka step. Ngine pendem hagan jingduai. Ablay ubaw kupa jong ni wapneng. Ni pla hakmat jong mi hagan ka step. Bahagia jingat linti jong ikum gibriu ngi mat iga jing bat iga jing ele. Kiba teng gini ki jing ki Jingnohmynsiem igi. Bon sin ni pai hagan jing snowkut lat jong ka jingim. Ban teng ru ki jing perkhat ki baman ki wan haga jingim ke jongi. Ban le ya ke ka pen snow si ya ka man ke jongi. Henry try ni baga Ka Ktien ka jongi haga ni step. Ai ka long ka bor ya ki tu ki berana pleng jong ke Jingnohmynsiem. Ka long ka bor ya ngi ko ken rat pa yi. Bangila ban kmi tang syami ki bor paro ngin pen klan ya la di ngin pen slur ya la di. Banginong pensyap ting yala di ko kenrat nama kini kijing ye. Henry ngin long klan bat nginay penslur yala di bangila ban yat syaprang wala beri kijing ye ki bangini ban yat ling ba. Syim ngin ko por ka barang sa ling ma jog ki jing yat yenti jongi hagin ski. Ai bangin mat ye me U Blei wei don sendam jongi. Wei rab wei Krisyan bor ini. Snow ye ka bango. Nawa ka kyrteng ka U Jisu ngiduai. Amen. Toblen kurku yang i bat ye pilang baro haga nagabenta ka buram ka jong Blei. Amen.